Kani-kadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban pulidai Alvarin Khalwan lang ki mat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step u menteri ki kam kor bari u Amit Shah ula ong badan ar phokundai ngot ki nong khai drugs ki bela sha rai penrem ha ka yeng bishar ha ki khat ar tali ki mukaduma ki bela pendap ha ka lengari India ka India kala sakhi ka jinghyar ha ka jinglong duk ha ki shiphaus nam ki bela letnyo katkom ka jingtho ha ka we ka kot khubor ka dorbar mangtengka jong ka ing dorbar thau an ka jala Nagaland kan sedang nadu menta ka singi ka lai tarik uluber ki khubor ki babnya u menteri ki kam kor bari u Amit Shah lo ong hanen ka singi ba ar phokundai ngot ki nong khai drugs ki la sha rai penrem ha ka ing bishar ha ki khat artali ki mukaduma ki bela pendap ha ka lengkari India ulo ong ba kani kalamit namar ka jing toket ka basani bha da ka ba kali perthau thik pathik nadu nakhle shakjat ba naru nakjat shakle ha ka jing trai kam Usha ula benrap shu ba ka sarkar umudi kamju ailat bat ka penchita mi kinong khai drugs ki bakring ki samla shaka jing di kerni tang nakada ba ki kwa raha ya ka pisa ula kular ba on beteng ya ka jing ya khun persha ya drugs da ki jing toket bat jing mi benya bajanai khnang ba on la bantai ya ka India ka bala na drugs ka India kala sakhi ya ka jing hiar ha ka jing long dok ha ki shipos nam ki bala let no kat kom ka jing tho ka we ka kot khubor ha ka ni ka kot khubor bala panni da ki rio shampang ha ka economics kata usurjit as bhala bat ukaran bhasin lati jiliu bhai ki jing tep bala panni dangshen halor ka jing penlot pensep ki long yeng haus nam arhajar arpu lai bat arhajar arpu lai arpu saw kani ka jing tep bala lum kala panni ba kala don ka jing hiar ha ka jing long dok ki brio kani ka kot khubor kala kamu ba kala don ka jing hiar ha ka jing dok tasam bat don satang khandiat e ki bakum kita kani ka kot khubor kala ong ba ka don ya ka sakhi ka bapaka bha ba ka India kala mat ya ka jing hiar ha ka jing le shilyang ha ki khat asnem bala le no kata nadu usnam araja khat wei hadu khat ar bat hadu usnam araja arpulai arpusaw ka sarkar Meghalaya kadang pendan kam ya ki jing start ka juk menta balayo nari Germany bante lakam ya ka jing ring swai ki telong ki bakong san jong ka jala layathu menteri katnat public health engineering Marquis and Marak ya ka ni la pentrei ha ka rukam ka project balakershan da ka KfW Development Bank na Germany bat ka Asian Development Bank kani ka project ka kampai khmat ban penki im byang ye kitlong ka wa yau ha East Khasi Hills ka ba ai di ya ka sor Shillong bat ka wa Ganol ha West Garo Hills ka ba ai di ya ka Tura ka Indian Chamber of Commerce ICC ringkat ka jinga trailang bat ka North Eastern Council NEC bat ka tnat dona kala penlang ye ka jingyalang na kabenta arsngi ha Shillong ban ya merjingmot halor ka jingpen roy ki kamris yar bat ki wai ki jingri kani ka jingyalang kalawanra lang ya baro ki riu shampang ki nong thau an bat ki nong penyai karkhana bane phale jingmot halor ki lat banang jam shakmat haki kam ki bedai ki bakatai ka benta bala ka haneng las dang ya kani ka jingyalang da ka jingkren ple na uba Larsing M Sawian co-chairman Meghalaya State Committee jongka ICC kaladang ru ka jingkren na u ibo yaima meitei ubalong u advisor horticulture jongka NEC ki jing emerging mot kilalong halor ka jing pen bha shu ya ka rukam pen kharoi ka jing te lakam ya ki jing pang bat ka jing penya yaw ki siar bat ki wei ki jingri u meitei ulakran ru halor ka jing ang nuat jong ka NEC banyo ya ka jing dap ha ka jing pen mi dot peleng bat dok ha tat hadu usnam arajar saw po hinyo ladan kumbashis pasan paungut kinong yesem benta kan thobi kinong ri jingri kinong seng kam lajong bat kinong tri sarkar ki balawan shakani ka jingyalang kani gadai ka AKASHVANI SHILLONG ka bawalam shapi ya ka khubor naga station jong ka AKASHVANI SHILLONG ina beteng biang ya ki khubor ki badangsa ka dorban mangtengka jong ka indorbar thau an ka jala Nagaland kan sedang nadu menta ka sngi ka lai tarik ulber kani gadai ka sien ka bahan riu ba kani ka indorbar thau an ba menta kan shong dorbar ulat ka Nagaland ulaga nisan un ay ka jingkren sedang kum kadak ban sedang ya ka dorbar mangtengka menteri nang ba ka jalla nephew rio un sawanra ya ka mangtengka na ka benta usnam trekam arajar arpusan arpun rio hakan ru tarik menta ubnai leber
Ulat Kajala Meghalaya UCH Vijay Shankar ulet hu bakidon palat hnyau spa ngut kinong sem kam lajong ha Kajala kibelayo ya ka jingkershan lengba ka Meghalaya homestay scheme ka ba ajing erap hadu hnyau phau na kashispa ya kinong shna homestay Habakran hakasni sedang jong kedorban mangtengka ka ing dorbar thau an Kajala hakasni tho diang balala ulat ulaong ba kinong sem kam lajong menta kilayo ya ki lat jingerap ki ban penslori kinong sem kam lajong ban kring ya kinong jong kai perthai Kajala ulat ulaong ru ba kumshi benta jong ka jingetre lang ka sarkar ba ki company shimet on sashna ki jakasa ki ba khamba kum ki 5-star luxury resort ha sora New Shillong bat umyam Ulat ulaong ru baka sarkar jela kadang penek pensa ya kalariti baka sap kaput katem ban kentiu ya ka Meghalaya kum ka jaka jengok kai perthai ka bapaunam ulaong baki tamasa kum ka Cherry Blossom Festival ka Megong Festival rengkat ka Shillong Literary Festival ki kringi kinong sang suwari ban wan jengok kai ya ka jela jongi Kajinglet jurep ban rai khatdu ya ka jaka ban chna lentirel na Kokrajhar Assam sha Gelifu Bhutan kalakut bat lapan poi ya ka detailed project report lani ka DPR na ka benta ban yo ya ka jingbet la onki officer jong ka Northeast Frontier Railway katnat ka bapet ya ki kamrel kadang jam shakhmat hakaban pen urlong ya ka jing angnut menteri rang ba du kari ban pentre kampura ya ka Act East Policy bat ka Neighborhood First Policy hakabala shim bun ki project ban kentio ya ka jing penyaso bat kiri bamarjan Kajing shna ya kalentirel na Kokrajhar sha Gelifu kan penyaso ya ka Assam bat ka Bhutan bat laterwa ya kani na kabenta ban penbha ya ka jing dai hapdeng ka India bat ka Bhutan bat kumjuru ban kentiu ya ka jing penyaso ya ki jaka ki badon Shilong put Kishipai ka BSF Meghalaya kelayo ban khanglat ya ki jing persang shalan tu babun haki jaka ki badon halenter uput bat ka Bangladesh hakaba ki mar balay okem kila shongdor palat ya ka 100 phoi lak tengka Rengkat ka jinga lang bagi pulit ka Meghalaya ki sipai ka 144 Battalion BSF kila khanglat ka jing shalantu ikimar ha district South Garo Hills ki balapan chongdor kumba sap huwai lak tengka ha kawai pat ka jing talasi ha district West Jainta Hills ki sipai BSF kila yokurup ikimar ki balapan chongdor kumba arpau lak tengka Lethu bagi nong shalan martu ki buri yakini kimar ha ki klaubar ben ki badan halinter jong uput India bat Bangladesh Ka Election Commission kalapan syai baka jing ai ki epic number ki balong kumjo kammat satya badon ki nong thap vote bashu thok ka commission kalapan mi yakani ka khubor sarkar hadin baladon kattu katni ki lat pathai khubor ki bawan ra yakani ka issue hakaba ki nong thap vote ne ki jela ba pher ki don ya ujo u epic number ka commission kalapan syai ba watla u epic number ula banlong ujo ki wai pat ki jingte bakham bnya kanthop ya ka jakasa ka constituency bat ka jaka thap vote ki ya pher watla ki nong thap vote ki don ya ujo epic number kala ongru ba uno nong thap vote ula ban let thap vote tangha ka polling station balabu na ka benta jong u ha ka constituency ka ba udan ka election commission kala ong ba kani ka jingyo ya uju u epic number da arngut ki briu na ki jela ba pher ka dei namar balabu ya ka jing pendrong kerteng da ka ba shutho hala ki jela shwa ka jing pendrong kerteng lengba ka Aeronet platform haba phai sha ka jingele kai football Shillong Premier League ka Maulai SC Kaladon hatmir ban yo ya kanam la do jong ka Shillong Premier League arhajar arpusaw hadin bakala la ban penlim no ya kanong thamai SC dan rio lakawai hakasngi satjan ha SSA Stadium kabadon haka first ground jong ka polo haba phai cha ka jingya khun watla open shai lang khardut ula penkhi jan ningkong haka minute ka bakhat a na ka benta ka nong thamai SC hanrai ka Maulai SC kala la ban pen phai kala lengba udon la ding do haka minute ka ba ar phunyo bat ya ka kol ka ba ar lengba u Robertson khongria haka minute ka ba lai pusaw na ka benta bantam ar kol haka kala stem bat katung ila poisha ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka AKASHVANI Shillong sa shipor kata ka por prabjing nya so bat ka AKASHVANI Delhi na ka benta ka khubor haktin Hindi ka ban bot pat ka khubor haktin Phareng ha ka por pra ka san minute kani ka dei ka AKASHVANI Shillong